Jisu Khrist, katba ngi nang jan bad ka sngi burom Christmas, bad katba ngi la ngi pynkhreh na ka bynta ka novena Christmas, ngi dang ïohsngew ïa ka khubor babha na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa. Sha ki briew kiba sngew kynjah, kiba sngew marwei, sha ki briew kiba la duh jingkyrmen, u Isaïah nongïathuhlypa u dang ai jingkyrmen. U dang ai jingkyrmen ïa kiba lyngkhi. U dang ai jingkyrmen ïa ki ïing ki sem ba sngew tylli, sngew kynjah, sngew marwei, da kaba ong, to nang pynïar ïa ka ïing dara jong phi, ïa ki ïing jong phi. To nang pynbun ïa ki kamra thiah jong phi. Namar U Trai u mut ban kyrkhu kyrhai ïa ka jaitbynriew. U Trai u rai ban kyrkhu ïa ki ïing ki sem. U Trai u rai ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka met ka phad jong ki longkmie ki kynthei ba lyngkhi. U Trai u mut ban pynroi ïa ka jaitbynriew da ka jingkyrkhu kaba kyrhai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka khubor babha na ka bynta baroh. Namar u Isaïah nongïathuhlypa u ong, U Trai U Blei u long uba khuid, u ai ka kyrteng kaba thymmai ha ki paid Israel. U Trai U Blei uba khuid, u mut ban pynkhuid na dong sha dong ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, bad ka ri baroh kawei. Ka ri kan sdang ban ïohi ïa ka jingkylla, ïa ki briew kin sdang ban ïohi ïa ka jingïohmad, ïa ka jingsngew thymmai ha ka jingim jong ki. Namar ba U Trai U Blei u la map ïa ki. U Trai U Blei u la sangeh ban bitar shla pyrshah ïa ki jaitbynriew. Mynta u mut ban teh seh ïa ki jaitbynriew, teh seh ïa ki khun jong u baroh da ka jingïeit pynban. Ka jingïeit kaba u mut ban teh halor ki jaitbynriew, halor ki paidbah, ka long ka jingïeit jong u hi, ka jingïeit jong u Khun jong u. Bad u Isaïah nongïathuhlypa u kren shai kdar, ynda kata ka jingïeit kan sa wan hiar hapdeng jong ki, yn sa don ka jingkylla kaba pura. Kane ka long ka juk jong u Nongpynim. Juk jong u Nongpynim don hapoh jong ngi, hapdeng jong ngi. Haba U Jisu u don hapdeng jong ngi, ngin ym lah ban sahkut ha ka jingsngewsih. Ngin ym lah ban sahkut ha ka jingsngew kynjah, sngew marwei. Namar U Blei u la phah ïa u ba ngin dup sngewtyngen ha ka jingim jong ngi. Bad mynta kane ka long ruh ka juk ha kaba ngi don hapdeng babun jait ki jingeh. Ha kawei ka liang ngi don ka thma. Kawei pat ka liang ka don ka jingsniew bad ka jingshah lehbeiñ. Kawei pat ka liang don ki jaitbynriew ki pyrshang ban pynroi ïa lade da kaba ring jingmut na kane ka ktien, lehse ngi lah ban ong. Katba ki paid jong U Blei ki sdang ban pynduna paid, pynrit paid. Kaei ka jingangnud jong U Blei na ngi iwei pa iwei? Haba U Blei u wan ban kyrkhu ïa ngi, kaei kaba u thrang na ngi? U thrang ba ki jaitbynriew kin roi parum pare. Kan sa don ki khun ki kti, kan sa don ka jingroi jong ki khun ki kti hapdeng ki jaitbynriew. Te haba don ka jingroi jong ki khun ki kti hapdeng ki jaitbynriew, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pynïar ïa ka ïing dara jong ngi. Ngi hap ban pynheh ïa ki kamra thiah jong ngi. Ngi dei ban pynheh ïa ki ïing jong ngi, khnang ba kan dup ngiam da bun ngut ki khun ha ki ïing ki sem. Kane ka long ka jingkhot ïa baroh ma ngi ba ngin nang trei shitom ban pynroi ïa ki jaitbynriew. Ka jingroi ïa ka jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu U Blei. Ka jingroi ïa ka jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit U Blei. Ka jingroi ïa ka jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingdon jong U Blei uba khuid hapdeng jong ngi. Te mynta lada ngi peit sawdong jong ngi, wat ha ka jylla jong ngi, Ngi don kawei ka jingma, don bun ki khun jong ngi ki sdang ban pynrit jaitbynriew, ki sdang ban pynduna ki khun. Haba U Trai pat u thrang ban pynroi ïa ki jaitbynriew, ka don kawei ka jingïaleh kaba trei bor ba ban pynrit ïa u paid. Kane ka long kaba ma. Ka jingpynrit ïa u paid ka long pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei ban pynroi ïa ka jaitbynriew. U Trai U Blei pat haba u wan hiar hapdeng ka jingjynjar ka jong ngi, kumno un kyrkhu ïa ngi, kumno kata ka jingkyrkhu ka wan hiar halor jong ngi, dei lyngba ki jaitbynriew, lyngba ki jingbun khun. Te ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh, ki paid Israel ki la ïap lut. Don bun ki jait Israel ki la ïap lut. Don bun ki khun ki la jah lynti. Don bun ki khun kiba la poi sha ki ri jong ki nongwei. U paid Israel u la kylla long u paid uba rit tam. Bad haba u long u paid uba rit tam, kaei ka jingma, bun ki nongshun ki lah ban jop suk halor uta u paid rit. Te mynta U Trai u ong ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ka long un pynroi ïa u paid. Ban pynroi ïa u paid, ngi donkam ban ïatreilang bad U Blei. Kynthei bad shynrang ki donkam ban ïatreilang bad U Blei ban pynroi ïa u paid. Lada u shynrang bad kynthei ki rai, ngim trei shuh ban ïatreilang bad U Blei, ngin pynrit paid, ngi donkam tang iwei i khun, arngut ki khun, laingut ki khun, kaba mut, kata ka jingangnud jong U Blei kan ym seisoh ha kata ka ïing ka sem. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi duwai na ka bynta ka jingkyrkhu, kaei ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh pdiang ha ka ïing ka sem jong ngi, ka long ka jingkyrkhu jong jingbun khun. Bad ha kaba sdang haba ngi la ïoh pdiang ïa ka jingngeit, ngi tip bun ki longïing longsem ki kloi ban kohnguh ïa U Blei bad ka la roi parum pare ïa ki jaitbynriew Khasi. Mynta pat, ynda ngi la ïoh jingkyrkhu kyrhai, ka la sdang ban rung hapoh jong ngi ïa ka jingsniew, jingpikhun ïalade. Bad ba bun jait ki jingkwah ka khanglad bun ngut ki longïing longsem ban kohnguh ïa kane ka saiñdur ka jong U Blei. Ki don bun ki daw. Lehse ki ong ngim dap ka spah ka phew, ngim dap pisa, ngim sngew biang ban pynbiang ïa ki khun. Don bun ki daw. Kane ka wan, kane kam shym la wan na U Blei, ka wan na ka jingkwah ïalade jong ki briew shimet shimet. Kane ka long pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka gospel, U Trai U Blei u la ïaroh ïa u Ïoannis Bakhuid. Mano ba la pdiang ïa u Ïoannis Bakhuid? Ïa ki Pharisi bad ki Sadusi kim shym la treh ban pdiang ïa u Ïoannis Bakhuid. Te mano ba la pdiang? Ïa ki baduk batoi, ïa ki nongpop, ïa kiba sngewrit mynsiem, ïa kiba shahshkor ïa U Blei, ïa kiba la ïohi ba dei shisha ka bor jong U Blei bad ka sur jong U Blei ka treikam ha u Ïoannis Bakhuid. Mano ba shem ban shem jingeh ban pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Ki briew kiba sarong. Ki briew kiba kheiñ ïalade, ba ki sngew biang ïa ka jingstad jong ka pyrthei. Te na kata ka daw, haba wan u Ïoannis Bakhuid da kaba pyrta ha ka ri kynja, bun ki nongpop, bun ki nongkrong khajna, bun ki baduk batoi ki la mareh sha u bad ki la shah pynbaptis da ka um jong ka jingkylla kaba mut. Bad ki la kylla long biang ïa ki khun jong U Blei. Ka jingkyrkhu jong U Blei ka la wan hiar. Wat kata ruh ïa ki Sadusi, ïa ki Pharisi, ïa ki baheh bahain jong ka imlang sahlang bad ka niam juk, ki la sah jngai na kane ka jingkhot ka jong U Blei. Hapdeng jong ngi ruh don bun ki briew kiba sngewheh, sngewhain ha ka jingim jong ki, kim treh shuh ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Mynta U Jisu u la jan wan bad u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba kham khraw ban ïa u Ïoannis Bakhuid. Haba u Ïoannis Baptis u la ïalap ïa ka khubor babha, bun ki briew ki la ïamad. Bad u la long uba khraw, U Jisu u ong u long uba khraw. U long uba khraw namar u la ïakynduh ïa U Jisu. Hynrei mynta U Jisu u ong ngi lah ban long kham khraw ban ïa u Ïoannis Bakhuid, namar ba ngi dang ïoh pdiang ïa u Jisu ha ka met bad ka snam jong u ha ka Eukharist bakhuid. Bad ngi lah ban pynïar ïa ka hima jong U Blei ryngkat bad u Jisu. Ïoannis Bakhuid pat u la ïalap tang da kaba ïoh pdiang ïa ka sur jong U Blei. Hynrei ma ngi pat ngi ïoh pdiang ïa ka jinglong doh, jinglong snam jong u Jisu, bad ngi don ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, namar u Jisu u shong u sah hapoh jong ngi. Te mano ba kham khraw, ma ngi iwei pa iwei, namar kane ka jingmaïa. Te ngi dei ban ïatreilang bad U Blei ban pynduh noh ïa ka jingsngewsih jong ki hynmen ki para jong ngi. Ngi dei ban ïatreilang ban pyntngen ïa ki briew da kane ka jingïeit kaba don hapoh jong ngi. Ngi dei ban ïatreilang bad U Blei ban wanrah ïa ka jingseisoh ha ka ri jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi, ha ka jylla jong ngi. Lada ngim kohnguh ïa kane ka sur jong U Blei, ngin sa long kham rit. Namar wat haba ngi ïoh pdiang ïa kane ka jingkyrkhu, ka rhai ha ka jingim jong ngi, lada ngi pyrkhat ïa lade shimet, khlem pyrkhat lang ïa kiwei, ban pynïar ïa ka ïing jong ngi, ban pynïar ïa ka ïing dara jong ngi, ban pynïar ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngin sa poi sha ka jinglong barit, bad ngin sa poi sha ka jingjot, ba ngin poi sha ka jingma. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ïa kane ka jingkhot jong u Isaïah nongïathuhlypa ka dei ban urlong ha ka jingim jong ngi. Lym kumta ngin sngew kynjah, ngin sngew marwei, ngin sngew tylli, ngin sngewsih bad ngin ïam. Hynrei bad u Jisu, bad U Trai, ngin sa long ka daw jong ka jingkmen ïa kiwei, namar U Blei ki paid, U Blei uba khuid, u shong sah bad ngi barabor ha ka jingim jong ngi. To ngin khot kyrpad ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingsngew kynjah, ba un long U Trai jong ngi, un long U Blei ki paid ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi haba ngi sngewsih, haba ngi sngew marwei, haba ngi sngew kynjah. Ngi wan sha me ba men nang pyntngen ïa ngi, ba men weng noh ïa ki daw jong ka jingsngewsih ha ka jingim jong ngi, ba men nang pynkhoit ïa ngi met bad mynsiem, ba men kyrkhu ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi da ka jingbun paid ban synshar da ka hok bad ka jingïeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.